Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Ha kawei na ki jingjia ba sngewsih, artylli ki ïing ki la ingkhong hadien ba ka ding kaba la klang ka la bam duh noh, kaba la jia ha ka step 16 tarik u Ïaïong ha ka shnong Mawlai Mawiong, Umjapung Nongneng, Block A. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por 8:30 bad kine ki ïing ba la shah bam duh ki dei jong ka Kong Twentina Nongneng bad jong ka Kong Risuk Wanshnong. Ha kane ka jingjia baroh ki jingdon jingem ha kane ka ïing ki la ingkhong lut bad kaba phylla ka long tang ka Baibl, kam shym la ing wat tang khyndiat ruh. Na ka liang ka Batesi TV ka la ïoh ban ïakren bad kine ki trai ïing, ki la ïathuh ba ka jingpluh ka lah ban dei na ka jingkem ding na u meter box kaba la pynlong ïa ka ïing ba kan pluh ha kane ka jingjia. Ha kane ka jingjia ki la ïathuh ruh ba ym shym la don kino kino kiba mynsaw bad tang ki jingdon jingem ki la ingkhong lut bad na ka liang ki trai ïing ki la kyrpad ruh ïa ka sorkar ba kin ïarap lang ïa ki ha kum kane ka jingjia. Haba ïakren bad u rangbah shnong u la ong ba mar ïa tip ïa kane ka jingjia, na ka liang ka shnong ki la leit mar mar sha kane ka jaka ban ïarap ïa kine ki ïing kiba la pluh. Bad u la ai khublei ruh ïa ka Fire and Emergency Service kiba ki la lah ban pynlip noh ïa ka ding ban lait ban pluh sa sha kiwei pat ki ïing kiba don marjan. Aphone, aphone, aphone. Don em ki ïa sah em ko, ïa don em ko ïing. Ka dei ka ïing ka sah. Kata kawei. Seng step. Mo baroh dang ïadon ïa ïing kan? Kumno ka jingpluh ka dei hi la ka lad. Namar ba nga ïohi, namar ba nga sdang ka dei nongpluh. Ki sah kiba trei ne marketing. Ngam tip rkeiñ, nga lei nga sah sha Shillong, tang ba nga sngew ki ong ba dei la ka lad. Nga sngew ki ong ki para marjan, ki sah ar kamra hapoh bad ha jrong. Em, ym don re ba mynta namar ki la leit trei te. Em, nga sngew nga kwah ban ong ba ka sorkar mo ka peit lang, ka ïarap lang mo. Mynta jong nga tang ban shna ïing ruh ym ïoh shuh, la ïing ruh mo. Namar ba ngam dei ba trei, ba nga shu bylla te. Em, mar sngewthuh ki la ïa phone ki para marjan. Te ki la ïa pyntip sha ki pulit, pulit ding. Ynda la wan nga la dep don te kali. La ïeng lut baroh ka don shuh. To mynne mynstep, to na ka liang ki trai ïing hangne. Ki la ïa phone ïa ki shnong, tang ka jingim jong ka ïing. Kam lah ban sngewthuh kaba ïing mynta ka dei kane kaba dang sngewthuh mat ïa kawei. Ïa bad na ka la ïing kane ka kem ding ba sngewthuh kawei ka ïing. Ïa kumba long mynta ki dang ap ïa ki jingim. To na ka liang jong ki shnong ki la ïa wan bud ïa hadien ka tip ïa ka jingjia. Ban pyrshang ai ka jingïarap. Ïa bad ngi shim ruh ïa ka lad ruh, khublei ruh ïa ka fire service. Hadien ba ka don ka jingjia ngi la pyntip sha ka fire service. Bad ki ruh ka slem la poi hangne. Bad dei da ka jingwan jong ki ngi la lah ban ïada bad sngewthuh ïa ki ïing ba dang marjan. Kumto ngi ïa ki ïing ba la ïing kumto. Hynrei da ka jingwan jong ka fire service ba ngi ki ïing ba la. Te ngi ai khublei ruh ïa ka MeECL. Ma hadien ba ngi la pyntip ba ka don ka jingim te ban ïada pat na kawei pat ka jingshoh jong ki lait. Te ki ruh la wan ban ai kam na ka liang department ki jong ki. Te kata hi kine kiba ngi na ka liang ka shnong ngi ïoh information. Bad te kane ka jingjia kine pynpaw ka jingsngewsih na ka liang jong ka shnong mo. Te namar ba kine ba ki dei kiba shim da kaba bylla sngi. Hynrei na kane ka jingjia ki la dei ban duh noh ki ïing ki sem. Te ba ngi kyrmen na ka jingwan jong department, kano ka jingïarap na ka bynta jong ki, lah ban ïoh, wat la kam long kumba ka dei ban duh, hynrei lah ban ïoh ha ka jingïarap, wat la kam long na ka block, ne na ka fire service, na ka department jong ki. Te bad ka liang jong ka shnong ruh ngi pynpaw ka jingsngewsih na ka bynta ka jingjia. Hynrei ruh ka liang pat ngi sngew ïa U Blei ba wat la ki ïing baroh ki la duh. Hynrei ym don kawei ka mynsiem kaba duh te. Tang ka jingsngew pat ngi Blei ba ym shym ïehnoh. Te bad ka jingsngew ym don kano kano ka mynsiem kaba duh na kane ka jingjia kan. Ka spah pyrthei ka la duh. Hynrei ki mynsiem kordor pat ki don. Tang ka jingjia. Kumba ngi long ngi mynne ngi wan hangne, ngi la lip ka ding, ngi la pyrshang ngi sei ki tiar ki tar, la weng ki tiar ki tar bun ki tiar ki ding. Ki long ki jaiñ, ki long ki shuki, ki bynta kan. Kan ka ba pla ka long ba dei ngi la sei ki tiar ka, kane ka Bible ka khlem ing. Ka ba ka khlem ing. Ka shu long tang ka shu jong tang jong ka ba. Hynrei ym don iwei i shlai ba ing na ka jingjia ka. To ïa kane te namar ba kumba ka paw, ka shu long ba kine kiba sah wai hangne te namar ba ki dei kiba bylla hangne hapoh marketing board. Te man ka jaiñ kine ki la leit shnong. Te ba lah ban sngewthuh mynne hangne te ym don te. Te ka lah ban dei na ka liang ka lah ban long na ka ding kaba meh, ka jingthang ka jong ki, ka jingshet. Te kane ka jingïa ong pat na kine kiba sah hangne ki ong ba ma ka lah ban dei na ka wiring kan. Ka lah te ngim tip ba kane ka investigation to ka dang ïaid to. Te ba thikna te ka lah conduct ïa kane ka investigation. Thikna te na ka dei na kano ka daw.